Kabenta kabanadon banya sambat hina kaktin ka jumublay sa sisin hagani ka min kabamenta kalong naga gospel kat kumu Lukas meneven seniru ngala kren naga gospel kat kumu Lukas mentarungan yo ban kren sa sisin naga gospel John une ubreu bakrau jumublay kalenong kabasaw bat kadakot kabakat pra kaktin ka jumublay kong umensin jomutrai uhana naba ulapen sle iana idai lagi kentin ke bangamot pansim hagare ke por ke pementa umensin jomutrai uhana naba ulapen sle iana ladakat yo Jesus Christ mo try pon jomublay udang don kam ye ka jimpen sle ko ki beine ki jomublay katno tam na kabenta jong phiba na kabenta jonga ni don kam ya kene ka jimpen sle ka jomublay la don ki bakwa bangan batai kamun ayu kane ka jimpen sle la ne di anointing ka jimpen sle na kwa banong ye fe ka jimbot jong ka kalong ka jimpen ko por ka jomublay ka jimpen kor phang ka jomutrai la ne ka jim ai por ka jumublay ka jim persat men sim ka jumublay haki donot haki men sim ye jongi ka jim smoke to ka batan rai e jong ka ne ka tin pensle ka wan ne ka testament ka barim haki por handai kine kinong ap lang brot namar baki shepting yo baki rung gini ki knyang ki baret haki kliuk mut jong ki lang brot ki jong ki bat kum joro haki skor jong ki lang brot ki jong ki kine kinong ap lang brot ki shim daga pnyang olip bat ki pensle ya gene ka kli jong ki lang brot bat kum joro ki pensle ye ki kliuk mut bat ya ki skor jong gene ki lang brot ka daw ka bat kinong ap lang brot ki pensle ye ki lang brot ki jong ki kalong ban ya da na gene ki knyang ki bala ban shong house no jong lang brot namar lada pila pensle daga pnyang ye ki lang brot kini ki knyang ki baret kinam la ban shong house no jong lang brot ka daw kalong baka pnyang kalong ka batler kalong ka basuntoy bar kini ki knyang ki nomla ban shong house no jong lang brot ban wan ra ki jing pan bat ki jing shitom ban haga joga poro bagini ki knyang kinamla ban rung ha ki tliuk mot jong ki lang brot lane ha ki skor ban penyap no ye ki lang brot kumta ha bangi kren shapang ka jing pensle ni kren shapang ka protection ni kren shapang ka jing yada ban ubriu nga kwa ban ong ye fi lane ka briu ki ba don ye ka jing pensle ka jong ban simo ko jong blay ki don ye ka special protection ki don ye ka jing yada ka ba Kerpang nau mensim boko jong blay lese dona bring jong fi ki samla ki ba shong hagini ki shuki ki ba yo sel ro yanga leng ba gani ka korpen sawa hiong balai gini ki knyang jing pan jong ka pop ki rong hagi kmat ki jonga ki rong hagi skor ki jonga ki rong hagi sentur ki jonga ki rong hagi jing mot ki jing perkhat ki jonga ki rong hagi donot bar hagi mensim ka jonga ka daw kalong ba ya pi hom pat shen la pen sle Dauman sing bakod jong blay. O kapan palayan abo Jisuong, the Spirit of the Lord is upon me. Uman sim jo utray uhanga nabaula pan sleyanga kabamot naba ulaya dayanga ula sumarayanga neki bor jong kapop paro basa kaway kum manglalabanong haba kren shapanga jinpen sle ni kren shapanga jinpen kentang ni kren shapanga jinpen kerpang but haka testament gabarim nga kwa banong yefe yo no breu ubo blay la jit kerpang yo ta breu la pen sleyu daka pnyang but haba la pen sleyu daka pnyang ka por ka jumu blay kalawan ho la pen sledo Samuel yo David la pen sleyo Saul la pen sleyo Solomon la pen sleyo kistim di babon haka testament gabarim but nga ay ngoro yo blay bahagaliga John made haka testament gabatamay mga manlopi ni
ngilong ki scheme ngilong ki lengdo ha ke hima ka jung blay hong ke kitab jing pen pao uway po way breu bala yo site ka snam ka jung jisu uway po way breu uway ki pop ke jung lapan ko ka snam ka jung jisu udon ya ka privilege udon ya ka kabu ban yo diang ya ka por ban ya ka jing pen sle ka jung men sem na ko jung blay na da panong happy have a crunch panga jing pen sle na crunch panga protection na crunch panga jing yada piang pastor na kwa ban yada ya ki kmat ke jonga pidon kam ya ka jing pen sle na kwa ban yada ya ka jing mut ka jing perkat ki jonga kat kun ka jing pule na kwa panong ya phe ka jing pang ka ba ki doctor ki sham shidom ban pen khia kam de ka cancer kam de ka jing pang tuberculosis kam